วัดระดับปิสโนกตังกันสปินเดียงบัดเป็นคอยเป็นเขียยปีดากบอร์จงูนามาร์กักตีนุบเล่กับปลายลูดยังงี้นักจิงลองคอยดีกักตีนุบเล่กับเป็นชายกิกมาจังงี้กักตีนุบเล่กับปลายลูดยังงี้นักจิงชาเลเบนกับตีนุบเล่กับยาลามยังงี้ชาวสเนมจังกจิงซิอุสปาladangim pule ladangim puson eka Bible ngiyap kalem das ngawutu yaka jingtiang bat ka bor pen koi jong ubale nagataga daw shuwa bania man pai ve kibas ngap yanga pide ben pende pule kumno shisin shi jingim jombi yaka Bible pimde ben leisha katliu kalem pendap yaka Bible kito kibampat nang pule mindang yo audio Bible kiba ong ngam nang dak kito kiba ong ngam nang pule minda kalapin mi ya ka audio Bible kemdon kamban nang dak pila ben tem nanda pis ngap pinsanang pule Bible renggat kata ko himmen ko para omdon jimmap shu yangi ki kristan ban im kalam pule ya ka Bible kive ki jaid ben riu ne jaid niam ki pule ya ka jingto jongki warla da kam de ka jingto ba shisharu ki pule hadin ba ki pule ki stang ben penyap ya ki wei pat ki briu henre mangi ki kon ke baldon ka jingi ka tin bai jingim ngi kendai ka tin bai jing shai ngi kendai ka tin ka ba pen koi ngi kendai nang da ngi leit wad ya ka dawai keleng ka bam don bor satya bon sin ben ya rap yangi hadu kat no ba bij mangi ngilong ki beryu bakrong ngilong ki beryu kilong kum ki nongkorong ki basyong halor ka kaspabha ha ka basyong halor ka kaspabha ngi krong ngi beg ngi kener le ka pliang nongkorong jongi pliang nongkorong hakamat ki beryu ngi syong halor ka ye halor ka kaspa ba kane ka deka jingduk jongi ngi snau duk namar ngim so tu bang isyong halor ka kaspa ba jong ka beneng kalong ka Bible man pai ve pidon haying ka sem jombi Bible Treshitom piki kinabaro ublay wala pa ya pisha ka school kanamba pindup nang ban pule Bible so to niyem bale kimi ki pa kila pa ya pi school bale u jisu lai la dia pi ban le school kade ba pinnang ban pule ya ka Bible